Haleluya. Haleluya. Long ba la kyrkhu ko Trai ïa ka kyrteng ka jong me ha ka janmiet ko Pa. Shim ïa ngi iwei pa iwei ko Pa. Pyndonkam ïa u shakri na ka bynta ka burom ka jong me ko Pa. Ïa nga ba man rit Trai, ïa me man khraw na ka bynta ka burom ka jong me. Nga la duwai Trai ba nga la ngeit ba aiti Trai, nga la pynkyntang ha me ïa ka por kaba la sah baroh. Mynta bad sha ki bym bymjukut. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Amen. Ïa ainguh ïa U Blei ha ka por jong kane ka janmiet ka mynta. Shisien pat kaba U Trai u la pynlah ïa nga bad ïa ngi lang ba ngin kumne ha ka jaka ïa kaba ïa ban shakri ïa u, ban mane bad ban pynburom ïa ka kyrteng kaba bymman ka jong U Trai. Nga ainguh ïa U Trai, nga ainguh ïa U Blei, nga ainguh ïa U Jisu ba um shym ïehnoh ïa ngi lyngba ki sngi ki por baroh. Bad ngi long kumne kiba ngi long, dei ba ka jingïeit ka jong u, dei ba ka jingryngkat lem ka jong u. Nga ai khublei na ka bynta ka balang hangne hapoh Laitse, kaba ju kynmaw ïa nga barabor ban khot ïa ki program kiba pher bapher ban wan ha ka balang ka jong phi. Bad nga ruh nga ju kynmaw barabor ïa ka balang ka jong phi ha ki jingduwai. Ngam ju klet ban duwai ïa ka balang ka jong phi hangne. Bad haba nga wan hangne ka balang ka jong phi, nga mad shibun kiei kiei kiba phylla. Ym tang kiba phylla, hynrei nga mad ïa ka jingjop ha ka jingim ka jong nga. Amen. Ba ngeit skhem na pdeng jong phi ki para bangeit ruh, phi ïai mad ïa ka jingjop ha ka jingim ka jong phi. Ka dei kata ba nga ai khublei na ka bynta ka balang hangne, na ka bynta kine ki rangbah jong ka balang hangne, nga ym jeng kyrteng, kiba shong sha khmat jong nga, kiba shong sha ka liang ka diang mut jong nga, kumjuh ïa ki longkmie, kynthei bad shynrang, ki longkpa baroh, naduh ki hep ki briew ki samla, kynthei bad shynrang, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu ba long Nongpynim bad Nongsiewspah uba ïeit jong ngi. Nga ainguh ïa U Blei ba ha ka jingïaid ka bun ki jingïaid, ki jingkhynduh, ki jingeh bad ki jingïaleh, hynrei U Trai um shym la ïehnoh. U Trai u la ïaid ha shuwa jong ngi. Bad ha kaba lehse haba ki para bangeit na ka balang Laitse ki khot ïa nga ha ka balang hangne, teng teng ka ju wan ki jingartatien. Ki ju wan ki jingartatien. Balei ki wan ki jingartatien nga lah ban ong ha kane ka janmiet. Bun bah ki balang kiba ki khot ïa nga ba ngan leit ban kren ha ki jingïaseng ïalap, ki jingïaseng circle, ki jingïaseng district. Bun bah ki pynsangeh noh, kim shah shuh ban wan ïa i bah pyrta ha kita ki balang. Namar balei? Ba ka pastor fellowship ka la khang, ym shah shuh i bah pyrta ban leit ha ki balang. Nga ong kam pher, ba kim shah kam lei lei. Ngan ïaid kan trei, nga im bad Jisu, ngam im bad no bad no. Haleluya. Ym dei ba nga im bad ka balang, nga im bad U Jisu. Amen. Amen. Nga im bad U Jisu, nga ïaid bad U Jisu. Ngan ym sheptieng. Ngan ong ïa phi para bangeit. Bun mynta katno ki snem ngam ju shuh ban rung ha ki ïing jong ka balang, balei ka leit ki jaka ban leit ban ïalap. Namar ki khang ïa nga ban leit. Ngam tip kaei ka daw ba ki khang. Kaei ka daw ngam tip. Bad tang kawei nga tip, ki ong ïa nga ba phi dei tang u nongpynkyllon briew haba duwai ïa ki briew. Balei phi pynkyllon ïa ki briew? Ha kawei ka por ki khot ïa nga ban kren ïa kane ka bynta. Ki ong phi biang baroh na dong sha dong, ki jingïalap ki jinghikai biang lut na dong sha dong. Ngi sngewtynnat eh, ong uto u pastor uba khot ïa nga. Bad u ong tang kane kawei, u ong tang kane kawei nga kwah ban kylli ïa phi. Balei ba phi duwai phi pynkyllon ïa ki briew? Bad nga ong ïa uta u pastor, phi ïohsngew haba nga duwai, ngam duwai ha ka kyrteng jong no jong no, nga duwai ha ka kyrteng jong U Jisu. Ym dei ma nga ba pynkyllon, dei U Jisu, U Mynsiem Bakhuid U Blei u trei ïa ki paidbah, u trei ïa ki para bangeit. Bad ha ka ktien ka jong U Blei lada phi pule ruh, haba U Blei u ïashem bad u Saul ha lynti Damaskus, u kyllon kram ha madan, ym tang ba u kyllon hynrei bad u matlah ruh, ong ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit, ngan ong ïa phi kam pher, da ki leh kumno kumno kam pher. Nga don ha ka balang ka jong U Blei. Ngan ïalap laitluid mynta ngan ong ïa phi. Haba ki khang ïa nga ban leit sha ka balang jong U Blei, nga pynlong ki jingïaseng ïalap kylleng kylleng, nga ïalap laitluid na ka kyrteng ka jong U Trai. Ym dei na ka kyrteng jong no jong no, ngan ong ïa phi. Dei kata para bangeit. Ngi skhem kyrshan ïa nga ha ki jingduwai. Ba U Blei un ai bor shuh ïa nga ba ngan shakri ïa U Trai ha ki por baroh, ba nga lah ban ïeng skhem haduh kaba kut jong ka jingwan ka jong U Trai. Ka dei kata para bangeit. Ba nga skhem nga long kumne kumba nga long. Dei ba ka jingduwai ka jong phi para bangeit. Dei ka jingduwai jong phi ki long pa, ki long kmie, i samla kynthei bad shynrang. Bad nga long kumne kumba nga long. Dei ba ka jingkyrshan ka jong phi. Ym dei ba kyrshan mano mano, dei ba phi ki para bangeit kiba kyrshan na kawei ka por sha kawei ka por. Ngam ju lah ban peit ïa kawei ka jingïohi paw. Ha kata ka jingïohi paw kaba kita ki nongduwai ki don ha kata ka hima ka jong U Blei ba U Blei un ai ïa ka pansngiat ïa ki. Un ai ïa ka pansngiat namar ba ki dei ki nongduwai, ki nongbeit suk kumta ba la ki dei ki paw ki jong U Trai. Ki don kita ki pansngiat, kita ki ban ai jingdeng ha ki khlieh jong ki. Ba la don hangta ki nongduwai kiba ïeng khrui hangta katto katne ngut ki nongduwai. Ba la pynkhreh ïa ka pansngiat ban ai ïa kita ki nongduwai ha ka hima ka jong U Blei. Hapdeng kita ki pansngiat ba don katto katne tylli ki pansngiat, don sa kawei ka pansngiat kaba kham phyrnai hangta. Bad na pdeng ki nongduwai lehse ki la peit mano ban ïoh ïa katei kawei ka pansngiat kaba kham phyrnai. Namar kita baroh ki don kijuh ki pansngiat, don tang kawei ka pansngiat kaba kham phyrnai. Lehse baroh baroh kine khmih lynti. Lehse uwei u ong dei ma nga imat ban ïoh ïa katei ka pansngiat. Uwei lehse u ong dei ma nga imat ba ngan ïoh ïa kawei ka pansngiat kaba kham kyrpang, kaba kham pher na kita kiwei baroh pansngiat ba hangta. Iwei u ong mat kajuh. Ha kaba khadduh, U Trai u la khot ïa ki shakri jong u ban ai ïa ka pansngiat ban pyndeng ha ki khlieh jong ki. La khot uwei pa uwei, ïoh ïa kajuh ka pansngiat. Ka markat kajuh. Sa tang kata kawei ka pansngiat ka don hangta. Bad haba khadduh, U Trai u ong, phi tip kane kawei ka pansngiat ym don ba ïoh na pdeng jong phi ki nongduwai hangne. Kane kawei ka pansngiat ka dei jong itei iwei i tymmen, i longkmie, iba shong ha kyndong, iba ju duwai na ka bynta jong phi. Kane ka tymmen, kane ka longkmie ka ju duwai na bynta jong phi ki nongduwai, phim ju ïohi ïa ka. Hynrei mynta ka ïoh ïa ka pansngiat kham khraw ïa phi. Haleluya. Para bangeit, ka jingduwai kaba rieh ka jong phi, kaba mano mano um don ba lah ban ïohi, U Trai u ïohi. Haleluya. U Trai u ïohi na ka bynta jong phi. Para bangeit, im ha ki sngi kiba eh, ki sngi ba dap jingïaleh ha kane ka janmiet. Nga kwah ban peit na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Na ka kitab ka jong u Habakuk, ka lynnong kaba 2. Ka kitab ka jong u Habakuk, ka lynnong kaba 2, ka dkhot tang kaba nyngkong ngan pule, ka ong kumne. Ngan ïeng ha la ka jingap phira, bad ngan shong halor ka kut, bad ngan ap khmih ban ïohi un kren aïu ha nga, bad ïa ei ngan phai ktien shaphang kata ka jingud jong nga. Ngan pule pat, ka ong kumne. Ngan ïeng ha la ka jingap phira, bad ngan shong halor ka kut, bad ngan ap khmih ban ïohi un kren aïu ha nga, bad ïa ei ngan phai ktien shaphang kata ka jingud jong nga. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei, ka kitab ka jong u nongïathuhlypa jong U Blei, u Habakuk. Hooid, kane ka kitab jong u Habakuk ka long ka kitab kaba lyngkot, ka don tang lai tylli ki lynnong. Hynrei lada phi pule ïa ka, bad lada phi peit ïa ka, ki don shibun ki kyntien kiba kordor ha kane ka kitab jong u nongïathuhlypa jong U Blei, u Habakuk. Nga lah ban ong u prophet, nongïathuhlypa jong U Blei, ki don shibun kiei kiei kiba kordor, kiba u Habakuk u la ïathuhlypa lane u la kren ïa kiei kiei kiban sa jia bad ïa kiei kiei kiban sa long. Bad nga kwah ban ong ha kane ka janmiet ïa kaba ïa ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga lah ban ong ha kane ka por, ngan ap khmih aïu U Blei un kren ïa nga. Kata ka dei ka bynta kaba nga la ong ha kane ka janmiet. Ngan ap khmih aïu, O Blei un kren ïa nga. U Habakuk u ong ïa kane ka kyntien, ngan ap khmih aïu ba U Blei un kren ïa nga. Bad ba ma ngi baroh ngi ngeit skhem, ngi thrang ba ma ngi ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, kaba U Blei un kren ïa ka jingim ka jong phi. Bad nga ngeit skhem na pdeng jong phi, iwei pa iwei, phi shu duwai ban ïohsngew ïa ka sur kaba U Blei un kren ha ka jingim ka jong phi. Wat ma nga ruh nga ju duwai ba ong, A Trai, to kren ïa nga, to kren ïa nga, to kren ïa nga. Ba ngeit skhem na pdeng jong phi baroh kiba don ha kane ka ïingsheng, ha ka jingïaid lynti ka jong phi, phi thrang, phi sliang ba U Blei, aïu ba U Blei un kren ïa ka jingim ka jong phi. U Habakuk u phai sha U Blei ha ka por jong ka jingduh mynsiem. U Habakuk u phai sha U Blei ha ka por jong ka jingduh mynsiem. Bad dei na da ong, aïu, ngan ap khmih aïu ba U Blei un kren ha nga. Namar balei u Habakuk u kren ïa ki kyntien? Namar u ïohi ha ki sngi kiba mynta, ki sngi kiba dap tang ki jingeh bad ki jingïaleh. Ki sngi kiba dap tang ki jingpynshoi, ki sngi kiba dap tang ki shibun ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong ki. U Habakuk u kren ïa ki jong, aïu, nga ap aïu ban kren ïa nga, ka long ba ïohi ba ki briew ha ki sngi kiba mynta ki im ka jingim kaba thala, hynrei kita ki ïa man bha ha ka jingim ka jong ki, ki roi ha ka jingim ka jong ki, la ki leh ïa kaba sniew, ki roi ha ka jingim ka jong ki, ki phuh ki phieng, ki man spah ki man phew ha ka jingim ka jong ki. Hynrei kita kiba ïaid beit ha ka lynti ka U Trai kim shym la ïoh ban mad ïa kane ka bynta ha ka jingim ka jong ki. Hynrei ki ïoh ban mad ïa ki jingeh bad ïa ki jingïaleh. Bad u Habakuk u buh ïa ki kli, balei ba ki briew kiba im lyngkar, ki briew kiba leh bad ka pyrthei, hynrei ki ïoh mad ïa shibun ïa kiei kiei. Ki mad shibun ïa kiei kiei, hynrei ki briew kiba ïaid beit, ki briew kiba ïaid ha ka hok, hynrei kim ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki. Bad ïa u Habakuk u kren ïa ki kyntien ban duwai ha U Blei, u ong, ngan ap khmih aïu ba U Blei un kren ha nga. Aïu ba U Blei un kren ha nga. Kata ka dei kaba u Habakuk. Ngam tip kano na pdeng jong phi, ha ka jingïaid ka jong phi kaba phi ïaid ha ka jingim ka jong phi. Haba phi kynduh ïa ki jingeh, phi kynduh ïa ki jingïaleh, hato phi la ju ap khmih ne em ha U Trai? Phi la ju ap khmih ne em ha U Trai ha ka jingim ka jong phi? Nga kynmaw ha kawei ka por kaba nga wan na kawei ka jingïaseng, ka jingïaseng Good Friday kaba nga wan ban kren ha kawei ka balang. Ynda nga mih na ka balang ngan leit, ynda nga mih na ka balang nga la ñiah kali ha lynti ka jong nga. Ba U Mynsiem U Blei u kren ïa nga ha shiteng lynti, u ong kumne. Mynsiem U Trai, Mynsiem U Blei u kren ïa nga, u ong, Bah Pyrta, lashai ka sngi me dei ban duwai shah jingit. Me dei ban duwai shah jingit. Balang ka jong ngi. Mano ba trei? Trei U Trai. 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 U la mih pat na jingtep, u dei U Trai. Ki khohsiew kin dem, u tylli un lah ba Jisu dei U Trai. Dei U Trai. Te ïa nang bad nga ka duwai. U dei U Trai. U la mih pat na jingtep, u dei U Trai. Ki khohsiew kin dem, u tylli un lah ba Jisu dei U Trai, ba Jisu dei U Trai. U Jisu dei U Trai jong ka met ka jong phi. U Jisu U Trai jong ka balang. U Jisu dei U Trai jong ka met ka jong nga, namar ba la thied ïa nga da ka dor bad da ka snam ka jong U Jisu Khrist, U Khun langbrot jong U Blei. Bad ngan ong ïa phi ki para bangeit ha kane ka janmiet, kiba lah ban ïohsngew lyngba ka jingpynshuwa, nga lah ban ong ha kane ka por, nga ap khmih, aïu U Blei un kren ha nga. Ngan ong ïa phi, lada phi mad ki jingeh ki jingeh, phi mad ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong phi, kumba u Habakuk, nga ap khmih, aïu U Blei un kren ha nga. Wat hapdeng jong ki jingtynjuh, hapdeng jong ki jingeh, hapdeng jong ki jingeh ha ka jingïaid ka jong phi. Wat nym phai sha ki briew, wat nym phai sha ka pyrthei, wat nym phai, wat jrap nano nano, hynrei ngin ong, ap khmih ha U Blei, haleluya. Ap khmih ha U Trai ha ka jingim ka jong phi. Shong khop bad ap khmih ha u, ba phin i ïa kata ka bor ka jong U Trai. Kumba nga tip U Blei ka Baibl u ong, ngan ïeng ha ka jingapphira. Apphira ha U Trai, shong ha U Trai Jisu, shong ha U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Phin mad ïa ka jingkyrkhu kaba khraw, phin mad ïa ka bor kaba khraw ha ka jingim ka jong phi. Kaei kaba ym lah ha khmat ka jong U Blei? Kaei kaba ym lah? Kaei kaba ym lah? Kaei kaba ym lah? U Habakuk u ong, nga ap khmih, un kren aïu ha nga, aïu un kren ha phi, aïu U Blei un kren ha ka jingim ka jong phi. Nga ainguh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, nga ba nga duwai, nga ïakren bad U Trai. Nga ïakren bad U Trai. Nga ïohi ban ïakren bad U Blei. Nga ïohi ban ïakren bad U Trai ha ka jingïaid ka jong nga. Ap khmih ban ïakren ïa U Trai. Ym dei tang kata, ka ktien ka jong U Blei na ki Salm ka pynkynmaw ïa ngi. Na ki Salm kaba 27 ka dkhot kaba 14 u ong kumne: To da ap khmih ha U Trai. U David, ha ka jingïaid ka jong u, ha ka jingim ka jong u David, kaba u la im bad ka pyrthei, u la im bad ki jingeh, ka pop kaba u David u la leh ha ka jingim ka jong u, ka pop kaba u David u la leh ha khmat ka jong U Blei. Hynrei u David u sngewthuh ïa ka dor jong ka jingpynim ei ka jong U Trai, ba u sngewthuh ïa kata, u ong, to da ap khmih ha U Trai, ka mut to da ap khmih kaba mut duwai, shong ha U Trai. Ym dei ban kip kih, ym dei ban phai sha kadiang sha kamon, ym dei phai sha dien, phai sha khmat sha U Jisu. Hangta phin ap khmih ha U Trai, phin mad ïa kaei ka phylla kaba U Trai un leh ha ka jingim ka jong phi. Ym dei ha ka jingim jong no jong no, ha ka jingim ka jong phi. Bun ba ha kine ki sngi kiba mynta ngim lah ban ap khmih ha U Trai, ngi kyrkieh ïa kiei kiei ha kine ki sngi kiba mynta. Dang ha kane ka taïew ngan ïathuh ïa phi, ha kaba nga don ha ka jingshakri, ha ka jingmane ka jong ngi, ngi don ïa ka jingseng duwai ha ka praise worship ka jong ngi. Katba ngi nang pynlong ïa ka jingseng duwai, ha kane ka por U Mynsiem jong U Blei u wan ban kren ïa nga. Katba nga duwai ban shong ha ka jingseng duwai, katba nga dem khohsiew khrop ha khmat jong U Trai, ba ha ka kum kata ka por u ong ïa nga kumne: Duwai ha kane ka janmiet na ka bynta ki Khristan. Duwai ha kane ka janmiet na ka bynta ki Khristan, naduh ki samla kynthei bad shynrang, naduh ki longkmie ki longkpa. Duwai ha kane ka janmiet. Nga ong, A Trai, kaei ngan duwai na ka bynta ki khun samla? Nga kylli na U Trai, nga kylli U Trai, katba dang kylli U Trai, kylli, ong kumne ïa nga. Ong, me tip ha kine ki sngi kiba mynta, bun bah ki samla Khristan kynthei bad shynrang ki rieh tngen ha ki balang, ki leh pop, ki tap ïa ka pop ha ki jingïaseng. Ki tap ïa ka pop ha ki jingïaseng. Ki buh ïa ka pop ha ki jingïaseng. Sngewthuh ïa ki leh ki pop kiba ym ithuh ba ym ithaw. Ki ïeng ban rwai hangne, ki ïeng ban duwai hangne, ki ïeng ban ïalam ha ki choir kiba pher kiba pher ha ki jingïaseng ki jong ki. Hynrei ha ki ship ba ïa ka pop kaba shyrkhei kaba ki leh, ong U Blei. Ba ki khun samla ki leh, ki tap ïa ka pop. Ki leit jingïaseng man ka Sunday. Ym ju pep jingïaseng, ym ju miss jingïaseng wat kawei ruh ka jingïaseng. Ym ju pep jingïaseng samla, leit jingïaseng samla. U Soitan u ong, leit ïaseng ma ka Sunday ban tap ïa ka pop jong phi, leh pop Monday haduh Saturday. Kata kaba sngewbha kaba U Blei u kren ïa nga ha kane ka sngi. Ba nga ïohi ba ki samla ha kane ka sngi, kynthei bad shynrang, ki don ïa ka pop ha kane ka sngi. Ki ïap ka jinglong mynsiem jong ki, ka ïap ka jinglong mynsiem jong ki, kam ren ka jinglong mynsiem ka jong ki, ka na pdeng jong ka jingïap. Rwai 12, katno ym pluh ka dohnud ka jong ki. Duwai 12, ym pluh ka mynsiem ka jong ki. Namar balei? Ki ju leit ban tap ïa ka pop ban ïohi mano mano, ban ym lap i mei i pa, ban ym lap ki bahaïing hasem. Khnang ba i mei i pa kin ong, eish ka khun jong nga, u khun jong nga u leit ïaseng. Hynrei ka pop ka kit shitrynjang ha ka jingim ka jong ki. Bad la shu astar ïa ka pop ka jong ki nalor jong ki ban pynpynlih ïa ka dur khmat ka jong ki. Hynrei hapoh dohnud jong ki ka don tang ka pop kaba shyrkhei, ka pop kaba shyrkhei kaba shong ha ka jingim ka jong ki. Bad u Habakuk u duwai ban ong ïa ka ktien, A Trai, to pynim ïa ka kam hapdeng kine ki snem. Haleluya. A Trai, to pynim ïa ka kam hapdeng kine ki snem. Ka balang ka jong phi hangne ka dap 10 tylli ki snem ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Shibun phi dang ïaid nangne shakhmat ha ka lynti ka jong phi. Shibun phi dang ïaid ki jingeh bad ki jingïaleh, ki jingtynjuh kiban wan kiba bun ha ka jingim ka jong phi. Nga lah ban ong ha kane ka janmiet, kum ki rangbah jong ka balang, kum ki longkmie jong ka balang, ban ong, aïu U Trai u kren ha nga ba nga dei ban leh? Aïu U Trai un kren ha nga? Wat hapdeng jong ki jingtynjuh, wat hapdeng jong ki jingïaleh ha ka jingïaid lynti ka jong phi, phin shem ïa kata ka bynta. Bun bah ha kine ki sngi ki briew ki long kumta, nga ïathuh ïa phi. Bun bah ha kine ki sngi ki mynta ki briew ki im ha ki jingim kiba thala, ki im ha ki jingim kiba haduh katta katta ha ka lynti ka jong ki. Bad hangne u ong, u David u ong, to da ap khmih ha U Trai, to long khlaiñ, bad to long khlaiñ, to ap khmih ha U Trai, to long khlaiñ. Ka mut ap khmih ha U Trai bad to long khlaiñ. Ngi sngewthuh haba ngi ap khmih ha U Trai, ki don ki jingïaleh, ki don kita ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Ka don kata ka encounter ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingim haba ngi shong ha ki kjat jong U Trai, ka don ka jingïaleh, ka don ka encounter, ka don u Soitan u wan ban ïaleh ïa ka jingim ka jong phi. La ka long ha ka ïing, ha ka sem ka jong phi, kan wan ka jingïapait, ka jingïapra hapdeng u lok bad ka lok, hapdeng ka lok bad u lok, ka jingpynbsniew jingmut ha ka jingim ka jong phi. Namar balei? Ba u lok u shong ha ki kjat jong U Trai, kan wan ka encounter ïa u tnga, namar kan pyntlot noh ïa ka jingngeit. Lada ka lok ka shong ha ka kjat ka jong U Jisu, kan don ka encounter, kan don ka jingïaleh. Haba kum kata ka por, ap khmih ïa U Trai, aïu U Trai un jubab ïa phi? Aïu U Trai un jubab ïa phi? Ap khmih ha U Trai. To long khlaiñ hapdeng jong ki jingïaleh, to long khlaiñ hapdeng jong ki tynjuh ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid ka jong phi. U Soitan u ïaid, u kyrhuh kum u sing, u pynbym duh noh. Ba ngan ong ïa phi, to long khlaiñ ha U Trai. Ym ai long khlaiñ hangno hangno, ka Baibl ka ong, to long khlaiñ ha U Trai. Ka Baibl ka ong, ha kaba wai noh, to long khlaiñ ha U Trai. Ym shym la ong, to long khlaiñ ha ka balang. Ym shym la ong, to long khlaiñ ha u nongduwai. Ym shym la ong, to long khlaiñ ha u pastor. Hynrei ka ong, to long khlaiñ ha U Trai. To long khlaiñ ha U Trai. To long khlaiñ. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi la phi kynduh ki jingeh bad ki jingeh ha ka jingim ka jong phi. Hato phi khlaiñ? Hato phi khlaiñ hapdeng ki jingtynjuh? Hato phi khlaiñ hapdeng ki jingïaleh? Phi khlaiñ? U David u ong, to long khlaiñ. To long khlaiñ. Bad to pynshlur ïa la ka dohnud. Ym dei tang ban long khlaiñ, hynrei to ap khmih, to long khlaiñ, bad to pynshlur ïa la ka dohnud. Ngi dang donkam ban ïoh ka dohnud kaba shlur ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin long kine kiba khlaiñ bad kiba shlur, kumba long Shadrak, u Meshak, Abednego. Ngin long kiba shlur ha ka dohnud kumba long u Daniel ha kren jong ki sing. La bret ïa u Daniel ha kren jong ki sing, u Daniel um shym la sheptieng. Namar balei? U ap khmih ha U Trai. Amen. Amen. U ap khmih ha U Trai. U long khlaiñ bad u long shlur ha la ka dohnud ka jong u. Namar balei? U tip ba U Trai u don bad u. U don bad u. U don bad u. Ka dei kata. Ym dei tang kata. U ong to, u ong bad to pynshlur ha la ka dohnud. Shisha kein to ap khmih ha U Trai. Ngam tip ka ringmat na pdeng jong phi ki para bangeit, la phi kynduh ki jingeh ki jingeh phi ap khmih ha U Trai. La phi kynduh ki jingpang ki jingchitom phi ap khmih ne em ha U Trai. Ngam tharai. Mar shu pang la kynmaw doktor. Mar shu pang la kynmaw doktor, ïa U Trai pud sha kyndong. Nga ong ïa phi para bangeit, da phi pang ap khmih ha U Trai, shong sha U Trai, duwai ha U Trai. Aïu U Trai un kren ïa phi. Amen. Amen. Nga mad ïa ki kam kiba phylla ba U Trai u leh ha ka jingim ka jong nga. U leh ïa ka ïing ïa ka sem ka jong nga. Nga la pateng shaphang u khun jong nga, U Trai u leh ïa nga. Aïu, aïu U Trai u leh ïa nga. Nga ap khmih ha U Trai, aïu U Trai u leh ïa nga. Kaei kaba ym lah ha U Trai? Kaei kaba ym lah ha U Blei? Ba nga ong ïa phi kam don kaba ym lah ha U Trai. Phi la i ki shakri ki jong U Blei kiba ap khmih ha U Trai, Shadrak, Meshak, Abednego, u Daniel, u Joseph. Ki ap khmih ha U Trai. Kim shym la peit shano shano. Kaei kaba ki ïoh ha ka jingim ka jong ki? Kaei kaba U Trai u kren ïa ki? Kaei kaba U Trai u khot ïa ki? Bad nga kwah ban ong ïa phi ruh ha kane ka janmiet. Lada phi ïaid ha ka jingshisha bad ha ka hok ka jong U Trai, nga ong ïa phi phin mad shibun ki jingeh. Bun ki briew kin kren beiñ ïa phi, bun ki briew kin ïew beiñ ïa phi, bun ki briew kin kren shi ïa phi. Namar balei? Ba phi ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. Ym dei phi ïaid ha ka lynti jong no jong no, phi ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. Phi ïaid ha ka lynti ka jong U Trai, phi ap khmih ha U Trai, bad haba ong to long shlur, to long khlaiñ, pynkhlaiñ ïa lade ha ki jingduwai. Ba ïa nga dei kren bad kine ki paralok jong nga, nga ong, nga mynshuwa nga shah jingit, phi tip ha ka shim bnai katno sien shadien, 15 sien ha ka shim bnai nga dang shah jingit, ngan ïathuh ïa phi. Nga dang shah jingit ban duwai ha ka shim bnai, 15 sien nga shah jingit, ngan ïathuh ïa phi. Haba nga duwai ki briew, ki briew ki jing ki kam ba ki da kylla. Don ki ong tip utu u ïoh bor na ei utu. Ma don uwei u rangbah u shu tip ïa nga, nga shu leit ïa kata ka jaka duwai, namar u dei peit ïa kata ka jaka duwai. Namar ba leit hangta hap thoh kyrteng ha register, te u ba dei peit ïa kata ka duwai, u ïohi ka kyrteng jong nga. Haduh u ong uta u rangbah, um ïoh bor kumno utu. Ha ka shim bnai 15 sien, 16 sien wan shah jingit. Ïaroh ïa U Trai namar phi shong ha U Trai. Phi shong ha U Trai. Phi shong ha U Trai. Ba ngan ong ïa phi para bangeit jong U Trai Jisu. Ngan ong ïa phi ha ka janmiet. Shong ha U Trai, phi kynduh ki jingeh, phi kynduh ki jingïaleh, phi kynduh kano kano, shong ha U Trai. Kumba ong u Habakuk. Nga ap khmih, aïu U Trai u kren ïa nga. U Habakuk u ap khmih U Trai. U Trai u jubab ïa u Habakuk. U Trai u kren ïa u Habakuk. U pyni ïa ka lynti ka ban ïaid ha ka jingim ka jong u Habakuk. Nga ong ïa phi. Ha ka lynti ka jong u Habakuk, u pyndep ïa kata ka lynti ka ban ïaid, u ong, ko Habakuk. Wat la kita ki bymman ki manbha, kiba leh sniew ki manbha. Hynrei me ha ka lynti me kynduh ki jingeh, u ong ap khmih. Ap khmih ha U Trai. Ap khmih ha U Trai. Aïu ba U Trai un leh na ka bynta jong phi? Aïu ba U Trai un leh na ka bynta jong phi? Aïu ba U Trai un kren ïa phi? Ngam tip katno ngut hapdeng jong phi ba phi ju sngew ïa ka sur ka jong U Trai. Ngam tip katno ngut hapdeng jong phi kiba ju shong ha ki kjat ki jong U Trai ban duwai. Kiba pat mad kim ngeit, ngan ïathuh ïa phi. Ngam tip katno ngut hapdeng phi kiba mad ïa la ban ngeit ïa kata. Haba phi shong ïa U Trai, U Trai u ïakren bad phi. Haba U Trai u ïakren bad phi. Uwei u paralok jong nga u ong ïa nga, ma u ong ïa nga kumne. Te lada U Trai mo, lada U Blei u ai result ïa ngi man u snem, ma pyni ïa ngi hangno ba ngi fail ngi lah ban pynpeit. Nga ong ïa balei u ai, te phi ong ïa U Trai ai. Ma u ai. Ai ti phi ha ka snem kaba mynta. Nga ju duwai, man ka snem nga ju duwai beit, ngam ju duh jingduwai. Ba khamtam shuwa ban kut snem nga duwai. Nga duwai, nga pynpaw ba duwai bad U Trai. Ba ynda nga duwai, nga dei thuh ïa phi. Ha kata ka jingduwai kaba nga duwai, ba ha u snem ba mynta kaba nga duwai. Bad la don, ngi don lai ngut ki nongduwai. Ma nga iwei, sa ar ngut ngam kwah ban ïathuh kyrteng. Bad nangta iwei ngan ïathuh, ita i Bah Kos. I don lang hangta. I don lang hangta. Te nga phong, nga phong ki jaiñ ba stai baroh, khuid plan baroh hi. Kita kumjuh, Bah Kos to kumjuh. Bad ha kata, kaei kaba nga phong, u wan U Blei ban kren ïa ngi. U kren ïa ngi hangta. Ba kren ïa ngi ba kren duwai hangta. Ba kren, nyngkong nga ïa lade. Ha kaba u kren ïa nga, u peit ïa lade. Hooid ka biang, haba nga peit nga ïathuh ïa phi. Nga ïa plan baroh shi lade. Nga kumba leh ka scanning ha computer, ai ïa plan hangno ba nga duna. Bad hangta nga ïa plan. Nga ïa plan. Ba nga sngewthuh hangno ba lehse ba nga tlot hangta. Bad uta u briew jong U Blei u wan ban kdew ïa ngi. U kdew ïa Bah Kos, peit kumta. Pyni nuksa ïa ngi kum ïa Bah Kos. Hangta. Bad hangta ynda la kyndit hangta, nga ainguh ïa U Blei, Trai, nga ainguh ïa me. Me ïeit ïa ngi. Me ïeit ïa nga Trai. Me pyni, me kdew. Namar balei? Phi ap khmih ha U Trai. Ba ngan ong ïa phi ki para bangeit, phi ki samla, ap khmih ha U Trai. Kaei phi kwah ha ka jingim ka jong phi? Kaei phi kwah ha ka jingim ka jong phi? Ap khmih ha U Trai, shong ha U Trai. U Trai un leh ïa kiei kiei ba phylla. U Trai un leh ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Ym dei ha ka jingim, ha ka jingim jong phi. Phin mad. Bad dei na kata ha kine ki sngi ka mynta, ki don hapdeng jong ka jingkut, hapdeng jong ka jingswai. Namar balei? Kim shong ha ki kjat U Trai, kim ap khmih. Ngi long tang ki Khristan kiba long tang kito ki Khristan kiba shu plie halor jong ka um, ki bym ngam ïa ka jinglong mynsiem ka jong ki, ki bym ngam ïa ka jinglong mynsiem kaba kynnoh Blei ha ka jingim ka jong ki. Namar balei? Kim shong ha ki kjat ki jong U Blei, kim pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kim pule por ban pule ïa ka ktien ka jong U Trai, kim don por ban duwai, ban shong, ban ap phira ha ki kjat ki jong U Trai. Kim don por. Kim don por ha ka jingim ka jong ki. Bad dei na kata kim mad ïa ka jingkyrkhu, kim mad ïa ka jingmynsiem. Mynsiem kaba shisha ha ka jingim ka jong ki, ki mad ïa kata ka jingpluh ha ka dohnud ka jong ki. Lada kita kiba leh, kiba shong ki ïa U Trai, ki ïoh mad ïa ka jingpluh mynsiem, ki ong utei u la long wir, katei ka la long wir. Ki ong utei u la long wir, kitei ki la long wir. Ym lei lei, it ma ïa long wir bad U Trai kam lei lei, kam long wir bad ka pyrthei, nga ong ïa phi para bangeit. Ngi long wir bad U Trai, ym dei ngi long wir bad ka pyrthei. Nga kynmaw ïa uwei u samla ha kawei ka balang. Uta u samla u la im ha ka buaid ha ka tanglang. Um ju poi jingïaseng, ka kmie ka shu duwai bapli, u kpa u shu duwai ïa u khun. Ha kaba khadduh ngan ïathuh ïa phi, kaei ba u samla u ïoh ka jingpynim. U ïoh jingpynim u samla dei ha kine ki jingïalap kiba kine ki samla kiba ïoh jingpynim ki leit ban ïalap ha ki surok. Ïalap kine ki samla ba dang kham khynnah ha surok namar ki ïoh jingpynim, ba kata ka jingpynim ka pynpluh ïa ki, ki leit ban ïalap ha surok. Bad kaei kaba jia nga ïathuh ïa phi, ynda ïalap kita ki samla ha surok, uta u khynnah samla ha kata ka jingïalap u kylla ka mut. Ba ynda la kylla ka mut ha kata ka jingïalap ka jong u, jong kita, nga ong ta u ih ïa kiad, ih sikret, ih kwai, u bud lang ïa ki ban leit ïaseng kylleng kylleng, nga ïathuh ïa phi. Ynda la bud ïa ki leit ïaseng kylleng kylleng, u la bha ha ka jingim ka jong u. U la ïeit ban shakri U Trai. Ki kmie ki kpa ki la kmen namar ba u khun u la kylla ka mut. Kam pher la ka dei ha kano ka jingshakri kaba shakri, ha kano ka ministry kaba ki don. Kam pher khun, shakri ïa U Blei. Tad hadien katto katne ngan ïathuh ïa phi. Yn la tip ba une u khun jong ki u la leit sha kita ki ministry ban shakri bad ki ba u la kylla ba mut. Tang hadien shi bnai ar bnai tip ki para bangeit jong kata ka balang ba ki kmie ki kpa la leit mih u rangbah balang, la leit mih i pastor, ki nongïalam ban ong, balei ba u khun jong phi u leit bad kito? Ka kmie ka rung ha kamra ka jaw ki mask. U kpa u shong hangta ka shongkai bad kita. Ka kmie ka rung ha kamra ka jaw ki mask. Jaw ki ummat, ta jaw ki ummat hangta. Ka wan ha jingpyrkhat jong ka, ka ong, mynshuwa u khun jong nga u dih katto katto, ym ju don ba wan mih mano re mano ban ong, ban ïasyllok re u, ban khang ïa ka kiad, ban khang ïa ka kwai sikret. Hynrei mynta ynda la kylla ki wan pynban ban khang ïa ka jingshakri. Para bangeit, long khongpong. Long khongpong ha ka jingim ka jong ki. Ba ngan ong ïa phi ha kine ki sngi kiba mynta ba U Blei un theh ïa U Mynsiem Bakhuid halor jong kita baroh kiba thrang bad kiba sliang. Un theh halor jong nga jong phi. Un theh halor kita ki briew kiba ïeit ban shakri U Trai. Ba nangne shakhmat kin mih shibun kita ki lehman kiba la lap ïa ka ktien ka jong U Blei kylleng kylleng ki jaka. Kin mih ki ministry kiba U Trai u khot. Ym dei ki balang, ki dei tang ki ministry ki mut ban ïalap ban sngewbha ïa ka gospel ka jong U Trai, ban ïalap sngewbha ban pynim ïa ki briew kiba la jot bad kiba la rem, kiba mynshuwa ïa ka jingkyrmen. Bad kin mih ha kine ki sngi. Ba nga kyntu ïa phi ki para bangeit, to wat jur ba ka balang jong phi ka long ka balang kaba khlaiñ, kaba ym tlot la bang ïa phi. Kan ym tlot, to wat jur. To wat jur. Ba nga tip ba balang ka jong phi ka don ïa ka balang ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka don ïa ka ding ka jong U Trai. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi ki rangbah, katno ngut na pdeng jong phi ki longkmie, ba phi sngewthuh ba ka don ka ding ka jong U Trai ha ka balang ka jong phi. Amen. Amen. Nga tip phi, nga rung hangne nga sngewthuh, mas rung hangne nga sngewthuh ba ka don ka ding ka jong U Trai. Kano kano ka balang ba don ka sngewthuh, ngan ïathuh ïa phi. Ba ngan ong ïa phi para bangeit, wat pynleit ïa ka ding ka jong U Trai. Wat beh noh ïa U Mynsiem jong U Trai. Wat pynleit ïa ka ding ka jong U Trai. Lehse ki sa ban wan ki wan pynleit noh ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Lehse ki sa wan ki wan pynleit noh ha ki jingmut pyrkhat jong phi, kane phi ïeng skhem ha U Trai. Ïeng skhem ha U Trai. Haba phi ïeng skhem ha U Trai, ap phi ruh ha U Trai. U Trai un sa leh ïa kaei kaba phylla. U Trai un sa leh ïa kaei kaei kaba donbor. U Trai hi un sa lympat ïa kiei kiei kiba U Trai um sngewbha ha ka jingïaid ka jong ki. Bad te nano u briew u briew haba ko Habakuk, ap phi ruh ha U Trai. Ïeit kam lei. Ïeit kam lei. La ki leh kam dei, kam pher, ki roi katno, mat roi katno katno. La ki leh kam dei. Hynrei me ko Habakuk, ap phi ruh ha U Trai. Ai U Trai un leh. Ai U Trai un leh ïa ka jingim ka jong phi. Ai U Trai un leh ïa ka ïing ka jong phi. Ai U Trai un leh ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Ap mih ha U Trai. Ap ïa U Trai, ma ngi phi para bangeit. Wat sheptieng. Phi don ha pdeng jingtynjuh, ha pdeng jingïaid ka jingim jong phi, ha ka ïing ka sem ka jong phi. Ap ïa U Trai, duwai ha U Trai. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi ki phi ap ïa U Trai, phi ju duwai. Phi ju duwai ha U Trai. Katno ngut na pdeng jong phi ki phi kut por ban duwai ha U Trai. Ba nga Trai, ba ha pdeng jingtynjuh nga duwai, ap phi ruh ha me. Ba nga Trai, pdeng ki jingeh ki jingeh Trai, ngam shah peit sha ka diang sha ka mon, ngam shah phai ki jingïarap na ka pyrthei. To tip ba ka jingïarap ka wan tang na U Trai. Ka Baibl ka ong, nangno ka jingïarap jong nga kan wan? Ngan khmih ïa ki khmat sha ki lum. Ka jingïarap jong nga kan wan na U Trai uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Ka wan nano? Wan na uta U Trai u la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Um lah ban ai mano mano ka jingïarap, ngan ong ïa phi para bangeit. Khmih sha ki lum. Khmih sha U Trai. Phin i ïa kata ka jingïarap kaban wan ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing, ha ka sem ka jong phi. Kam pher la phi long kumno, khun jong phi u long kumno, ka khun jong phi kan long kumno ha ka jingim ka jong phi. Ap phi ruh ha U Trai, shong ha ki dak ki jong U Trai, duwai ha U Trai, ong A Trai, A Trai, nga ap phi ruh ha ki dak ki jong me. Ong ïarap ïa nga Trai, isynei ïa nga ko Jisu. Lehse na pdeng jong phi ki mat ki jingpang kiba phi la pang ha ka jingim ka jong phi, kaba phim lah ïoh ka jingkoit satia, apher ha U Trai, U Trai pynkhiah ïa phi. Kam don kaba ym lah ha U Blei, haleluya. Haleluya. Ym don kaba ym lah ha U Blei, ngan ïathuh ïa phi. Phi tip, para bangeit, ha kawei ka por kam dei kaba suk ba ïalap ktien U Trai. Ha kawei ka por ba nga leit ïalap ha kawei ka shnong. Kata ka shnong ba bun bha kiba da long Khasi, ngan ïathuh ïa phi. Bun bha ba long Khasi. Ïoh pat tip ïa U Trai, ïoh pat ngeit ïa U Trai. Ba ha kata ka sngi, ha kata ka step shuwa ba ngan leit ban ïakynduh ïa u rangbah shnong, bad ba ngan peit ïa kata ka jaka ba ngan pynlong ka jingïaseng ïalap. Ngan ïathuh ïa phi, la dep pan permission, la ïoh shuwa ban leit peit ka ban ïakynduh. Ba ha kata ka step kaba khie, ngan ïathuh ïa phi, u spot ba nga dang duwai, ngan ïathuh ïa phi, nga shong ban duwai ba ngan leit ha shnong. U Soitan u ïaleh ïa nga, ngan ïathuh ïa phi. Phi tip u leh u Soitan. U khuid ïa nga haduh na mihsnam ka shyntur ïa nga, ngan ïathuh ïa phi ha kata ka step. Haduh mihsnam ka shyntur, ngan ïathuh ïa phi. Nga ong, salam ïa Soitan u pynsheptieng ïa nga, nga ong. Nga ong, salam u pynsheptieng ïa nga, ngan ïathuh ïa phi, ha kata ka por nga duwai, khluk ka snam ka plie na nga, ngan ïathuh ïa phi. Namar ba ngan sheptieng, nga duwai ha U Trai. U Trai u ong ïa nga, me tip kine ki jingïaleh jong u Soitan ïa me mynta ka sngi shuwa men hiar ha kata ka shnong. U Soitan u ïaleh ïa me, u ong ïa nga. Nga ong, Trai, ngam tieng, ngam tieng. Nga ïathuh ïa phi, ngam lei lei, nga ïathuh ïa phi, nga leit ngam lei lei. Wan ngi pynlong sel ha kata ka shnong, ngi jump. Haleluya. Ngi jump. Namar balei? Ngi appear ha U Trai. Ngi appear ha U Trai. U Trai u leh ïa ki kam bah. Kumba rwai mynne, U Trai u leh ki kam bah. Ai phi, wat tieng, wat smit, wat ym duh jingkyrmen. To tip ba ka met jong nga jong phi ka dei ka met ba la shna U Trai. Shna U Trai ka met jong nga. Naduh khlieh haduh mynta, leh te ka jong, wat uwei u khlieh ruh hap uwei u tip. Dei ne em? Dei ne em, Baibl ka ong kumta. Eh? Uwei u khlieh un ym hap khlem ka jingtip ka jong u kpa. Namar balei? U la shna ma u baroh. Bad ki dkhot met baroh ki dei ki dkhot met kiba la shna kyrpang U Trai. Ym dei tang u shna kyrpang, hynrei u ong ktien Blei u la pynkyntang. Amen. U la pynkyntang. Hato u Soitan u lah? Hato u ksuid u lah? Hato ka jingpang kan lah? Em. Un ym lah ban ktah. Namar balei? Ïa nga bad ïa phi la shna kyrpang, la pynkyntang, wat i ba rit tam ruh la pynkyntang ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist U Khun jong U Blei. Amen. Amen. Ba phi ngeit ha ka jingïaseng ba U Blei un leh kiei kiei kiba phylla. Ba ngan ong ïa phi para bangeit, pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ha U Trai. Pynkhlaiñ, pynskhem ïa ka jingngeit ha U Trai ha ka jingim ka jong phi. O Trai, nga skhem thiang. Kumba ong u James, nga skhem ka jingngeit ha la U Trai. Oh, haleluya. Skhem ka jingngeit ha U Trai. Ym dei ha lano ban skhem ka jingngeit. Ym dei ha nongduwai, ym dei ha u rangbah balang, ym dei ha u pastor. Skhem ha U Trai. Uba la thaw ïa ka met jong phi, uba la thaw ïa ka lyngngoh ka jong phi. Ym don ba lah mano mano ban ktah ïa ka met ka jong phi. Ym don na kiwei pat ki blei kiba lah ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi. Ym don na kiwei pat ki blei kiba lah ban pynkhiah ïa ka met ka jong phi. Dei tang ka kti ka jong U Blei, dei tang ka kti ka U Jisu Khrist, U Khun Langbrot jong U Blei, uba don bor, uba lah ban leh ïa kiei kiei kiba phylla, uba lah ban leh ïa kiei kiei kiba khraw. Amen. Amen. Ai nguh ïa U Mynsiem Blei na ka janmiet. Ba nga ïathuh ïa phi para bangeit, kaba nga nang kren jingïaseng. Nga i ba U Trai u ïaid nangta shane, haleluya, ïaroh ïa U Trai, praise the Lord. Praise the Lord. U don hangne bad ngi ha ka janmiet. Un kyrkhu ïa phi. Ong, A Trai, nga khmih ïa me ha ka janmiet. Aïu men leh ïa nga? Aïu men kren ïa nga ha ka janmiet? Amen. U Trai u don hangne. U Trai u don hangne. Haleluya. To ngin duwai. To ngin duwai. Trai Jisu ba ïeit, ngi wan hajan jong me ha ka janmiet. Mynsiem Bakhuid.